Kada khot Bible mata ka sngi kalong na ka gospel kat ba kum jong u Yohanes kala nong ka ba pra kada khot ka ba khat ar ka khatin jong oble ka ba ongkum ni u Jesu ula kren biang hagi parasi ngalong ka jing shai jong ka perthe ulaong unu ubabut yang unyo ya ka jing shai jong ka jing im bat dalele unom yai ha ka jing do ha ka ni kada khot u Jesu upun bena ialah dia kum uta ujing sha jong ka perthei ha ka por jong ka taka jing khawai niam ka jing lai ka jing khawai ha ka ba ki jai benru jiu kirkhi ya ka taka jing plai im ublei ya ka jing im jong ki ha ki por jong ka taka jing sha ring brau ka jong ki kani ka jing yalang ka konthop ya ka taka jing thang ya ki syarak ki ba he ha po jong ka taka temple ka ba pen i ya umau jam ding uba la yalam ya ki Israel ha riklau u Jesu ulap dan kam ya kani ka klimat ban pen pau ya kata ka jingnong belej kum ka jing shai bam jukun ka ba yalam ya ka jingnong breu na ka jingtum ba kenja mensip sha ka burung blai mentangi pai ka ka ba kani ka khot ka don jingi rebat ka jing im jongi ha kani ka sngi ka bang imenta larangi pai kam tam ha kani ka por Christmas kar kom pen rem pen bai ya ki yeng ki sem lene ya ki janjing jan sem jengi hakapor Christmas kam tam ka bangi bu ya kita ke jing shai lene ya kita ke decoration ki belongkum kata ke dak ka bajeliu jong kata ke jingwan jong ukris ya ka perthai ka jing shai haki ding Christmas ki yeng ki surok ki peni ya u Yesu kum ka jing shai ka bakut ka ban bentuk no ya kita ke jingdom jong ka pop but jong kata ke jingdo jing kerman kabanengkong ka jingruk hi ya ka jingshai ba shisha haplen jong ka jingruk hi jingle kemen kalong kabadan kamban kan mau ba ki jingshai kim de tang nak benta ka jingpen internet ka pen i ya ka jingkemen ka jingpen ya bat ka jingpen im ka ba la wanra da u Jesu ba ar ka jingkermen ha ka jingdom ha ka perthei ka badap da ka jinge ke jing ke la bande ke jimur ke jing berkat ke jing duk ke jing tangan ki thama ki ba bonjat ki badan keleng saudong jong ke perthai but ke jing long theli ha ka mensim ke jing shai u Jesu ka pen kan mau yang iba ke jing kermen ka im kumba ke wei ke jing shai ka pen shai ya ka kamra ka badum ka jing don u Jesu ka pen shai ya ke jing long ki badum tam jong ke jing im ke jong iro kum jong ka benta ka balai ka jing perkhat ka ba don hapo jongi ka jing pen internet ya ki yeng kesem lane ban decorate ya ki yeng kesem bonsen ka penlet jimut haki ke jing internet ki belong shabar Henry ka Christmas ka khot yangi bangin pen kre na ki ki belong shapo ka jing shai ukuris ka dei ban tengshan ha ki donut bat ki kam ki jongi da ka ba penlong ya ki kum ka nuksa jong ka jing i bat ka jing shisha jong ka benta ka basau ka jing khot ban tengshan kum ki banget la khot yangi bangen pen pau ya kata ka jing shai ka jongi sha ka perthei ka badum ka jing pen internet ka pen kan mau yangi bangen longkum ukris ban tengshan lang ba jong kata ka jing bhabaru ka jing ia bat ka jinget jongi ha kani ka ayam Christmas to shim ya kinuksa ke jing shai ha ke ding Christmas watla ka mit ka badum kat no ki yeng shabar baning kering ya ke jimut ke jing berkat kum juru ka khot yangi bangen yeng ha ka perthei ka badap da ke jing dum ban pen i ya ke jing i ka jing sukpat ka jing map i perkat ya ubru uba yele haki por shuti ukuntu ya ka jing long marwe ka jing du le ke jing e pila banlong ka jing shai ha ka jing dum nak banta jongki ban ya sam ya ka jing i jong ukris shaki kumba u Jesus Christ ong to ai baga jing shai jong phi kan teng shan hakmat kibreu bat ba habaki yo i ya ka jing le bha jong phi kin yo i kin pendam brom ya ukpa jong phi uba beneng toble ungkur khu ya ka jing puli bat ka jing skam jong phi ya ka tin jong ble ka step jong ka ski tongin wan hakmat jong ble da ka ba pendam melade ha ki jing duai tongin duai ble buk pa jongi uba beneng ngi pembana ba mantagasngi melong ujing shai jong ka perthei uba tingshan sha ka jingdom ka ba jelu tang bat uba wanra ya ka jingkemen ya baro ki ba wat iyame hakane ka ayom Christmas yarap yangi om tang bangin yelek kemen
da ke jing pen itnat ya kita ke ek betan shabar Henry ban pen kre ya ki donot ki jongi kum kata ka jaka shong jaka sa jome nagbanta ka jing shai ke jome ai ba ka jing shai jome kan yalam ya ke lenti jongi kan pen shai ya ke jimut ke jing perkhat jongi bar kan pen jam ya ka donot jongi kanang ba yela ban pen pau ya ke jing i jome ha gitu ki badon kam ya kata ka jing i jome keleng saudong jongi hika yangi bangin long kita ki nongra ya kata ka jing shai ha ka porthe ka bathrang ya kata ka jing kermen aiba ka jimut basisha jong Christmas kan teng shine lembaki baro ki bangin le om ha kita ki jing di ki jing bam ki bapen sngom ha ya ki jong ka porthe Henry ha kata ka jing shai ka badan hapo jong ka mensim bat ka donor ka jongi yakini ki baro i pan ni duangi kerpat haka kerteng kebak tiang bat kebatan bortam jong turai bat unong benim jongi Jesus Christ. Amen.